Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Hak Lympung ilek kai football jong ke Shillong Premier League, ke balapanya de ke Shillong Sports Association. Henden kasni ke arp kandai terik unailar, ke jekon kelalong hapadeng ke kenhon Shillong Lajong Football Club bat ke Nangkiew Irat, hak ke Madan JN Stadium Polo Shillong. Hak di ilek kai ke jekon kelalong ke bekhat ba. Bat hak basdang jong ke ilek kai omsem ladan bala ban penki kejar. Daitat hak kelamin, baka kenhon jong ke Shillong Lajong Football Club, kalayo ban penki ningkong kejar dan ke basyut penalti, lengba u Samuel Lal Mount Puya, hak extra time ke bakandai pusau menen, bat job sendan hak ni ke jekon, ya ke kenhon Nangkiew Irat dan Shigo Lanot. Apa pai pat ke second division ke jekon kelalong hapadeng ke kenhon na red sentia bat ke soyong. Kani ke jilek karu kelalong ke basong shed adu kata-kata. Namar bara arti ki kenhon kilayo ilek kai bha bat kelalong hapadeng ke jekai. Bat adu benda kot no ke kelamit ke jilek kai kelakot no da ke jing tab pang marsi gol. Na ke benta ke red sentia ika gol layo tab da u yai borlang ksyar. Hak minit ke ban rupnyo bat na ke benta ke kenhon jong ke soyong pat la tab da govan well malnyang. Tang hadian lai minit basat tab kata hak minit ke bah nyopo.
Hawa phasha ke Lympung yilek kai football jong ke third division pan. Ka je khon hanen ka sngi kaladan hadu lai teli. Ka wei ni kini ka de ka je khon ha padang ka kan hon na pernai ka bala Pynliem no ka kan hon na ka Lympungat da san gol la ka wei. Ya ki gol na ka benta ka kan hon jong ka pernai. La thap da home free well skar sim yong. Ha ka minute ka balai pho. Nang ta usano tariang ula thap ar gol ha ka minute ka balai pho ar bat san pusan. U amos khar kongor ha ka minute ka balai punyo bat ya ka gol ka basan pat la thap do basan lang song thiang bal thap ha ka minute ka basop ar. Kat ba na ka benta ka kan hon jong ka Lympungat pat. Layo thap ya ka gol do Felix Landame kendia ha ka minute ka basop pusan. Sakawai pat ka je khon ha ka third division. Kana long ha padang ka mau plang ka bala Pynliem no ya ka kan hon na renja da ar gol la not. Ha ka ni ka je khon Maris dang ka je la kai Rickson nong siet. Layo thap ya ka gol ka baning kong ha ka minute ka bakhat wei. Bat sakawai ka gol pat la thap da Rikhel Maulong ha ka minute ka balai phundai. Ka je khon ka balai pat ha ka third division. Ka bala long nin ka sngi ka phundai tarik unai lar. Kana long ha padang ka kan hon jong ka pokse ka bala parem no ka kan hon jong ka golfling da lai gol la not. Bat yakini ki gol la thap do panchangan khat ka ngor ar gol ubal thap ha ka minute ka bakat pra bat lai punyo. Bat ka wei pat ka dei ka bala thap do wan karshan khat ka ngor ha ka minute ka ba sau pusan.